Uwe unong nya kali kamai Torres ura light thau na kajing yab hadian kajing sha thambor haki paitbor halor kajing kno bola kran ki kintin khlam akor bar kumjuru ban kran to med ek wei long me khasi kabatre hapo ka khrdap khrong khajana joka National Highway Authority of India kabadan hapaham maulain Riboy district layo jing tip bagani ka jingja shashu jong te driver bratip kerteng ko mintu deb kalaja hadian boni driver ulayanya halor ka bai khajana habaya lingba kani ka khrdap khrong khajana bad dei hadian ka tu kani por ula se ka mobile jong u bad ban sedang ban ring dori ka long kami khasi ka batare kani ka khrdap ringkar ka jingkran de ki ktien khlam kor persha kani ka long kami tar hado baki bai ki nong tre ki bla yos ko kani ka jingania kila mare shakati ka jaka bad ban tan uni driver ka office jong ka khrdap khrong khajana jok NHAI bar kumjuru kila sedang ban sho ban Donbok pat bakilawan poi kloy ki pulit na Berni Hat Police Outpost boni unong nya kali kamai Torres ula lai thau na gajing saw ka bajur nakaliang kinong trei jogani khadap khrong khajana kila ujo dak ijahar per shayu te driver bar jalla Mentasir moba one way driver ML05L 1345 uwan yang asyus pak tengka dan orang ya udah kasur ke pajam tak ruko tengka ba dan betul orang balai pak ruko dan orang ya udah kadai tak tak kador bali yu pisutuli kita kador man kapor habab tuan habab kilatip lu pikwa ayu monangi ngobuta dan betul ngong yu ulah dak pikwa ban yamai hang kata da please buat nomor yang ni di employee dan yang kali jong ki stage kemat dan show office kami kata nilai dia ngalai i bautan ya ka video ngalai i persya dan mengat ngong yu ngakli cikli u metan video ngamtan re uong jadi betul ngapan ketu ka funjung ai ketu ka funjung mengan cek uang ngam air bukan ayu ngam air uang jadi betul bangala sotu ba uteu bru belatan video ngayang hakmat kali jong ngakot di supervisor ngau ne ubriu wantan video te ini ru iong da ka basur bagjam hi ai ketu ka funjung me ngan pek ngan cek dan ne ka video sakawai ru kalong kejengkerpan ba kumki kun khasi ni wa kajingkershan na kino na ki sengbalang ki baper nakari khasi ka jongi ba phin subha ban kershan ngi lamar kani ka jingja ka ja ngi mo te la shali sisi yo la se don na preng ki jongpi ki kun ki jongpi ki para ki jongpi ba don ubri u manambar haba hadu mantangi dang dawai ka ILP bat ka jingja bar or ngutru kadang dei na ki riu ki barjilla ki bale ikine te ngi karpat ipi ba phin kershan lang ngi namar ka jingle ka jongki kum kine yim so tenat hadu mentarung imperla ban mi na kine ki barwa kadang don ka jabing jongi bat ngidang mat ya kata ka umat ka baktang namar ba ngim sunut chu ban pen idur kwat eno ya noru ya kiti ki jingkren ki jong kiti ki breu ki ba viral ya ka video ki ba comment ki bam patip ya ka tenra ya ka sedang ka kun namar ka lakta ya ka long renyang ka jongiru hi ka wai namar kane ki barwa kamdei ka jingle ka jongi shimat kane kamdei ka jingle ka jongi para ka thai kane ka jingle jong ka NHI de la da fikon kano ko complain la da man ka por khilik ban kran te balai film lek ban kran ye ki NHI balai film kun ka NHI balai khile kum ne tang bangi de ki khna ta ka da finut ban yu tron